Nyanyo yu try sashi sien laban yashem ringkat lang batpi naga rinsan jingshakri naga ktien ga jong blai shwabingin sngap ni ga khubor ga badei por blai nganget un kir khuye pi tungin let lang ga jinwai ko panga da ga jing ango yemen ba ga lat ka bangil laban shakri go try yaga ktien ga jome go try preng jong ga por kabadan kam go try ablai go jama ban besai ki brio go jame go try ban pinking atiar ki brio go jame go pa ngadwai men kren nagni ga ktien go jame go try haga korteng ga don bor ga em ka jong try Jesus Christ khon jo blai ni dwai ga jinget amen ka korteng jer go khubor kalam ka Bethlehem ka ïing jong go pu ka jingbasa haga sngi ki ba khaddo Kanongrem nagaktien joblay kade ke kitab umika. Kalenong gabasan kidkhot baar hado gabasan. Barkadon ka jingtho nakhli kini kidakyong ka jing sinshar jong unang pulaim uba na Bethlehem. Umika uba kekerdenga ju na kekentin Hebrew Mikayahu. Kabamot who is like the Lord. Uba kum utrai. Uni brio jong blai ularung shakajing shakri kumunang yatulupa hagas snem nyospa saupuar BC kajing tmu jong khubor jong uni brio jong blai kolong ban aji maham yaki brio ke jong blai nakabenta katai kajing bishar ke jong blai kajing bishar kabaran hagalanti banwan bar kajing terwa yakajing map yaki to ki bakalla kabamot Kadan gaji maham, yau pailang jumutrai, nakabenta, kajing bishar kaban sewanla, barkadon kajing terwai kajimak yagito kibakalla kabamut. Uni ubriyo jong blai, udai nagashnong mora shat, kabadon kumba arfo mal, shate sepsngina Jerusalem. Bar uni ubriyo jong blai ulaya shakri por, ringkat, baru Isaya bat unang itu lupa Hosayaru uri bi rangkat por bat kini ki brio ke jong blai bat kini ki shakri jong blai ki tho lupa u blai pandan kami ki ka Bible kong uni u brio jong blai umika u yo Sngewbha khubor jong blai agis ngi jong jotam ahas baru sem sekaya ki berikis im Juda ulai ish bang ke Samaria ru kumjo ulai iru ke jito pau shepang ke Jerusalem uni ri brio jong blai mika ubudan ke jerai baru blai uyo Sngewbha ke jikhat no trai baru blai la pendan kami ban kren ni ke khubor ke jong trai hagadu ke por hagadi ke Sngewbha trai u khot iki babon ki brio jong blai ban yang apreng ke jimpra ban rong shek ke jindwai ban yo Sngewbha ke khubor no trai ban yo ke jimpen pau no trai ban kren ni ke khubor ke badei no blai dan kam shibon ke shakri jong blai hagadi ke sigi yang apreng ke jimpra kiba yo Sngewbha ke khubor no trai kiba don yo Mynsiem Bakhuid jong blai kiba dap daga bor Mynsiem Bakhuid unu mikala no balai ger khut ba prawang handrai banga shishadu Mynsiem trai ngadot ke bor barka jing bishar baga jing khlan ya gabani yathu au Jacob ya ga jing palat ju barau Israel ke pop jumu ten kam ki brig ba don yo Mynsiem Bakhuid kiba don ke jing slur ban kren ke tien ke jong blai klemri klem tingkai Oblei, ik kwam een pendak weer de geboren je beslecht om een stem gegooid. En ik heb schieken met gado en jeng nakam dat jo oblei. Ik heb dat de geboren. Dan kan ik breed jo oblei. Ik ben jeng en gmat jo trai. Ik heb dan ik tien na oblei. Ik heb dan ik beslecht om een stem gegooid jo trai. Halleluja. Ik heb dan ik het slur. Ik heb dan ik het jing staat. Halleluja. Ik heb zo tro ik heb borgen ja ke ayom ke jo oblei. Halleluja. Wanneer shakri jo oblei. Mika. Ada lenong kebesan, kita khot na do ar hado kebesan, uyat khulu pa hangne, kidan gidi ki jing thot na jrom, kidak yong ka jing sinshar, jong nong pelaim ubana Bethlehem, sngap kini khot kyong kumni, henrei mapa ka Bethlehem, apratha, la polong berit apring ki hajar Juda, na paking, un mi hanga way uban salong nong sinshar Israel, ubaga jing mi ju kalong naminandai, na do bam jukot, namar kada un I no yaki. Hado kata ke por bakata ke basukhon kan khakon
anda kumta kita besa naki para jukin phai pat sheki kun Israel baun yang baun besa yala ka kanon hakaboru try hakaburam kaikir tengu try ublay jungu barkinya shong na bahanta ulong ba khra nado ke bakot ka portai hangta nangta enong ba khra shudu ke bakot jong ka portai hallelujah ti uni ubalsakha uni ubalakha ha Bethlehem Ephrata uni ulong ka jingsok jongi hapoh nong Assyria unwana kari jangi bahaba unyo hapoh ki paki jangi anda kumta ngin priang persyayu hinyongot kinangap lang berat bat prangot ki barangba ki brio ki barangba rangba ki brio sapuli mabi ter kini ki khot runa do khon rio haro kaksan magi do jesno bar gading sensyar jong unong pelaim ubana Bethlehem hallelujah Rabin puri hari kitab Jumikalan besan khot ke baar idan ketin henrei maphat ko Bethlehem Ephrata habadan ke kentin henrei kada ke kentin ke priasno kemudian ai shakhmat jong kani ke kentin shadin jen ke kentin habadan kentin henrei dan ai shadin jen ke kentin haswa jen ke kentin pin puli mikalan besau gar khot ban rio ter balano besan ke beningkong kaya thu ke jing siuspa ek Israel na ke jilong barau Maruban suspa iki Israel naga jelong beram. Kad khol ke bakar bai gitu. Kidan ke jat ben ri ke belum persya ban pentrit. Ye kari. Ban nangta. Ban yang persya kadan ke jieslah. Kadan ke plot persya ya ke jat ben ri Israel. Bat nalor ke plot kadan ke plan. Kadan paga jing thu ke jo blai khadan. Henry kim tip ke jimut utrai ke jat ben ri ke jieslah. Kiran ke plot kim tip ya ke jing thu ke plan ke jo blai. Henry ki kim tip ya ke jimut utrai le kim so thu ya ke ji perkhaju na bola lom ya ki kum ki song shaka kentem. Kini ki slaban wan Henry ke jing thu be kalong ban lom ki shaka kentem. Nangta Gadam sagawai ka jingpun ko bor ka bor Zion power ka bor jong ka sayon tu yang batu shok ka ba ko khon ka sayon ka kren lum sayon ka kren ba Jerusalem ka kren ka jabru Israel ka kren rui ka jabru Israel bara goy tu yang ba shok ka ba ko khon ka sayon na bangan pelong nare ya ka reng jong pa bangan pelong renong ya ki khnap jong pa tipan shok luet ya bon ka jabru reu ba pan kentang how try ka jing yo jong ki ba de ka spa jiki how try ka khndo baro hallelujah Don ke jiesla ke plot persya ke jabru Israel don par ke jing thu ke jo blai ke bakini ke jabru kimtip ya kata ke jing thu jo blai but don ru ke power ke bor ke jo blai ke open ke bor wai bor ke sayon kat ban plongi ki reng jongka ban long nar yiki knap balong renong balong ki atiariale ban yale ke jabru ban ke jabru kan jo Tadau lenong besar wang minta tu ya lompat yelade. Ya lompat mobilize iki troop ko ka khon kipai daughter of troops ka khon jo ka kenon yale. Lompat ko ka khon jong ki kenon yale. Mobilize ki army. Ula ap thap persya ingi kin syo ya unong bishar ki Israel do dingdo hakanga Hapring jong kata ke jingwan jike jepin rio. Hapring jong kata ke jingwan ke jepin banyan le. Nong shuan saudon. Kitab Jumika nong san ke bagong. Henry mapa. Wow. Henry mapa. Ke Bethlehem Ephrata. La palong ke rit. Hapring ki hajar. Napakin unan mi anga way barsalong. Unong sinshar. Ulong nong sharai. Ulong nong yalam. Ulong nong penem. Ulong nong pelat. Laya tulu pa. Banakan ika Bethlehem Ephrata. Mi unong sinshar, mi unong yalam, mi unong sharai, mi unong pelat, mi unong penem. Tidak pulih kani, ketika jitu lupa mika, ya kejuan ke benengkong berkejuan ke arsian jong, uta uban saha ubaladet kha Bethlehem. Ini wan hane. Henry mapha ke Bethlehem Ephrata. Bethlehem, Bet kaying, Lehem ukpu. Bethlehem kaying jong ukpu. Hallelujah. Can you get a prophetic name? Ka Bethlehem get a promising village
Ke snong red ka badan ya ka thong ka badan ka lawe. Ke badan ka jingkhat dan ki snong jompi. Ki de ki snong ka badan ha ka thok jo ka jingkhmu ka jong blai. Pi de ka snong ka blai. Ki dan ka plan ka jingkhmu. Hallelujah. Ula bo ibi ka snong. Nema ublai ka plan. La khai bi ka snong. Nema ublai ka plan ka jingkhmu ka jim jompi. Hallelujah. Han rai ma pa ka Bethlehem. Ka Bethlehem. Ephrata ka kerteng ka rim. Jong ke Bethlehem. Mynsiem nengkong ya kini ke kentian haga Bible kita Genesis long laibusan kat bakat kendai. Mynsiem Genesis laibusan kat kendai. Kaya tro bau kalok jong Jacob ke Rachel ke Rachel ke Layap. Balatep Ephrata ke batip kum ke Bethlehem. Ephrata bat kemono Ephrata kemon fruitful. Kejaga seso Bethlehem kira ke snong jong kupu. Langit agak jaga ke biang ban ri jingri ban ri lang brat ke jingri ban ke jaga rep keo ke jaga seiso nakda laong yaka eprat lan eprata ban nak keo ke pat la shet ke jimbam ke jaga penik pu ke jaga ri lang brat ke jaga penik keo ke jaga seiso wala ke snong berit ende ke snong ke seiso jaga rilang berat ke jaga peni jimbam nang ne. Henry ke snong ke berit lap halong ke berit hapren ki hajar ki juda. Mynsiem susu ke Bible sebang ke deka Bethlehem puliru ke history kita bi gerut na manengkong. Udan ubawas nang ne. Ubari snong na Bethlehem. Udi nong rep udi berang ke bri besar ke jaga rep keo. Kadang-kadang senior hang ne ngipuli. Hari ke Kristian jumlah elemen ulayalam ke yang ban pet naga nem sneo. Udah islang na Bethlehem. Ephrata kemudian Judah. Judah kemudian praise ke Jero. Judah kemudian ke Jero. Uni elemen ula hadi baga nem sneo ke snong jong kupu. Ulai iri ki khamat do ula mi no nani barialam ke jing ban light naga nem sneo. Shaga ri Moab kemudian det ke jaga joga jingya. Kalau ke jing tinju yauni elemelek. Kajing tinju asnong jong kupu asnong kasiso haga asnong jong kajero dan kenem sneo. Sata isi Moab mi idi khmat do mdan ulaya de kajing khmat shimla shani haublay. Ula pet balai de kenem sneo ulaya. Riaingu balik kajing shimra juga Ruth banwan. Buat ya kaya jongga kena omi. Shakari sadipuli dale kajing jag bajahan ne. Kelawan poi kena omi bekerut kiri kenta ya kapor jong kapor ayam ot keo. Hallelujah. Bagarut kala tre kan iga likha ban peningkot. Kala ha baka terpeng jong bawas ban shimti garut. Bagila sa hane. Na uni la penkhai obet Jesse. Jesse gi poi sagawai pat. Hagawai kapor. Ublay pa i prophet Samuel ban pendat e kareng de kompriang ban net Bethlehem nama ublay la jiet na ka ying jong Jesse ya way ni ki khoni ban pen sles em banus em kan ye ka story ka sotna ha Bethlehem ten ki jingja ka pla ten ki bri ka kyrsoi dan ka jingja ka pla hallelujah ten ki jingja ka pla ka snong ka jompi never be done bi ki bri ka la jit ka pang do try hallelujah ublay beran kami bi ka snong bi bri ka ban transform lagi ka snong berit kanon ka transformation hallelujah kanon ka jimpin ka ladur oh hallelujah sakawi ka jing pla jon ka snong Bethlehem kadai ka je tulupa jong unang tulupa mika lagi ka snong berit na pha unmi unong sya unong yalam unong pen im unong sharai hallelujah hallelujah unong sharai ke kanu unong sya unong yalam oh ban ra ya jingsuk hallelujah im jong jingsuk lai tulupa hane ni aingu yo try ni aingu yo blay long balak ke khui ke kerdeng ke jo try kane ke jah pring jong ke sala ke jet ben real persha ke Israel kane ke jah pring ke sala ke jing thmu ke jo blay hallelujah kadang ke jing pun ke bor ke divine empowerment kadang ke bor ke jong blay ke pun ko ke sayon ban yen persha yani ke jet ben real wara pring jong kane ko menta tu lumpa yale ko khon ki pai daughter of troops ula apthap Henry napha Bethlehem on mi uwe nong shishar nong yalam nong yeda hallelujah nong sharai
Unong penim na paun mi. Karaga jing up jaga jagan rio ga jing wan jong unong penim. Unong pelai unong yada unong sadai unong susya. Unong besai ke kenon. Karaga jing up jaga jabri Israel ki up. Lano unwan. Uta unong sensya balong si maga jabri Israel bon rai ga jing pelai ga jing penim. Karaga jing up ki puli ki dwai ki up. Pa no yu mesaya. Pa no yu unong penim. Pa no yu unong pelai bring ga jing ga jing. Kinong shun ki wan ki ker tewa surang ga jabri Israel. Hakato ga por karaga jing. Nong shun ki badan karaga. Hima room ka bala job thma ga sensya ding sensya nar. Ke jabri Israel ga lenyar ka kaang ga up. Lano unwan mesaya. Nega jiwan long priu jong niu nong patim nong palai nong suspa nong yada. Ka khlem ja ku ma ki khmilinti. Joseph lai tek te mega Mary. Joseph la sa Nazareth kami ka hukum no Augustus. Ban sim de keng nong shong shnong ban ko ordar ka long hukum ka long bakin dit phasik shnong naga ki wan shong ki department ji Joseph apan yalami ka jing ju ya ka kurim jong blete tek te shabet Bethlehem. Makanya kita jelek kalau pendep, kita jelupa cung mika ban khah. Yang ni nong pelai, nong pedim, nong suspa, nong sensya, nong sarai, have Bethlehem. And rewan nak jelong let, la pendep, kita jel thulupa. Balai la khah ni, nama kita jel thulupa. Nama kini kasnong kadan, eka prophetic destiny, kita promising village. Kadan ni ka destiny. Kalaway ka thong ka jing tmu ka jing khot ka jing utrai. Hallelujah. Bethlehem ka ïing jong kupu. Haka gospel yu honest nriula nong. Jisu besai ki pat ba saraja. Hari lo da besai ki lemut batung sim da ka bor. Namala da unlong sim une. Kan sok ka trek ta kamay ka jiu shule kum ne la yo ba mi odi. Hari kata ki wat yu Jisu bala pet no nang ta. Anda kira shem. Kyo menu me poison ni Jisu ngatip hiwan nga bila ya kadang pipir khata de met wat 3 minute ban yo ka jimbang ka ban jotno hari ta ka jimbang ko bleu na ayabi ki pajbi ki la ba me ka mana ka rikhla ka yap no anu ban yo to kupu bangan ai onam transho kyo ai yang tau nga ngalong kupu jo ka jingem nga ngalong kupu jo ka jingem Utau bamba me ka do ka snem jinga umdan ka jingim hagi bre Sngewbha dan ki bla phadin ki on ka jikai ju ka palat ukali ki sinran pi man le no we ki sinran putra song tra hang no le ba hame kan ka tien ju ka jingim kai ka me kren ka ai jingim u Jesu Christ ri ku ba ai jingim la kha Bethlehem ka ïing jo ku u ku ju ka jingim la kha hame Kailan ka nem sneo. Haga por jong elemelek ha Bethlehem aprata Juda. Haga jing jogupu. Haga jaga seiso. Haga shnang jaga jero Juda. Kamu jero. Kahima Juda. Lanega Judea. Sagoi ba kerte. Kamu ka jero. Haga nega jaga jero. Haga jaga gupu de seiso. Kan ka nem sneo. Alamalek upet naga jaga balak naga nem sneo saya how try Jisu de ku jaga jingem apring ke jinglong ka pertai subon ki brio ki kinria naga norim jaga jinget ki pet na Bethlehem ki pet naga ïing jogupu ki pet naga jaga jiro ga jimane Judah Ki pet na abrata, naga jaga seiso, ki mare si badan plang, sehingga percaya ulat, ujian naga ji ki khmat ka do, wa Abraham sharia ho blay, wadia naga ji ki khmat, wadia naga ji ki khmat bakin jado, kani naga ji khot jumut rai, Bethlehem naga ji jung kupu jaga jingem lakha Bethlehem ka ïing jong kupu ka jing besar hagi Sngewbha khado hallelujah hallelujah oh try peniang ki balang ni si kelong ka Bethlehem ka ïing jong kupu go try ik pu jong ka jingem utry Jesus Christ hallelujah ka bring go try ka nem sneo ka jingye ka banginya lang ti ka nem sneo ka banginya go try Nginam
kentai no yame ukpu jong jingin balai jang kren sigi prayu jame go try apringi janti jong ri sni ke ba khaddo go try balai jang agar ki brigi ban kentai no ukpu jong jingin try ka pangam sim de ki brigi ban bread no ukpu jong jingin dan ki prayu go try a balai ki ban mi no na ka Bethlehem na ka ïing jukpu namar ke jing pensoi juga berdei ke jing tan juga berdei panga dry go try dei halo pa begin let hame dan ka tin juga jing em go try halo pa try ngin let hame dan ka tin juga jing em melong pu juga jing em go pa ka Bethlehem ka ïing ke jome ka ïing jukpu ïing ke Balang go try ka ïing jukpu ban besar ke sik ba khado hanam dan ki ban pet go try se ka perthai ki ban pet semoa ke snong jingyap go try ka snong jingshakri go try abalai je pelong ka Balang ke apratha ka jaga sei so abalai jena Balang ke juda ke jaga juga jero ke jemane go try hallelujah oh hallelujah go ba trege din trege ba tumai go try in Jesus Christ bana nazareth na pa Bethlehem la pa diga snong barit na pa unmi unong sucha unong sarai nong pani unong pelai unong yalam unong yada naga snong go jibi naga Balang jongpi naga Balang ka bapidan ka Balang try snong jibi ublay ka ban panmi jingshakri jong ublay len panmi jingshakri jong ublay ka sngi ka bynta kiban besar kiban kedia yu kepu hingga ketien ke jong belai ban sam syaga perthai hallelujah hallelujah nang ta ka jing sei so nai ka snong na ka Balang ka na jing sei so pratha jo ka jing sei so ban besar ke ba bon ke ba dunkan ka jing ka ni ka ba khado hallelujah oh hallelujah try Peniangi ki brio jame ko try. Peniangi ka Balang ke jame ko try. Jesus bakara. Oh, sim ye ka ktien jo balik kupu kedia. Ye du kupu. Kisenra ki ong try pelat ni ki pat ba. Ken siap thanam dan jimba mame. Jesus ong ai mapi ye ki ban bam. Ai mapi ye ki ban bam. Ai ye ki ban bam. Ka perthai ka nang ya nanti. Snem ar jarat fulai ngam temu bokom no snem hatu ni kendo nem sneo kan ban pelong ki ilmalet ban yalame ka ïing stem ki ban kenria ban petno na Bethlehem na ka ïing jugupu ban kenria no na ka ïing ka jungu try ban kenria no na apratha ke jaga sei so ka bakila besar ro shikata hatu dan ki ban petno na apratha na ka fruitful land hatu dan ki ban petno na Bethlehem hatu dan ki ban petno na Judah jaga juga jero kalia habagalayo ikun basa kong this time I will praise the Lord kalai katem kun basa Judah no matter what happened compare give jaga jim jonga ngani ro you try kawat jingi no lok juga ka community una jingi nrei kam yo jingi kong compare i ulok janga ngani ro you try Judah kamut praise Jesus the Lion of Judah sing to Judah oh karena jing tu jaga ktien ke jong blai ka gospel Matthias lana manin kom ka itu untuk ke genealogy ke jing kapateng yo Jesus no tuning jong jak Judah kwa ngini pen kut hangne hallelujah long bala ka kui ke kardeng ke jong try oh Mynsiem Bakhuid jong blai nga aingu nga flow nga tut hagading pen sle jome ka Mynsiem Bakhuid jong blai hallelujah ka bagi pynkhreh ke jangdi jong snem ajar arpulai hallelujah ka kitab ke jingkha yo Jesus Christ ubo khonu David Jesus Christ one no tuning jong ka jat jong David ka jat Judah ubo khonu Abraham penisno pat David one naru sembaju Abraham hangni itu pateng la pateng jing pynkha hangni Abraham la pynkha yo Isaac ter hangni nalo kini ki shinrang gi badon hangni hagabaga jingar pateng kawan no sembai no shinrang nalo gini kisenang gedon ki kentai ki barung hangne
Hallelujah. Piki kentay pidon ha ulain juga jing tumu ga jong blaya ro yo try. Usimbai wan na ushinran. Di babon ke shinran haragi dan ki kentay ki barongani kom ko ga thamar. Ka thamar bil se puri history joka ujuda ulapan khai u pares ba ya usera na ga thamar. Kadan ke jingja ga bamda sultanat iga story hangne. Han jayu hangniu udon ka thamar ka wan ni ulain jong juda mean praise. Nantaus gat khabasan Salman lapan khayo Boas na karahap kadiga nuti regala jit banget how blade jong Abraham blade Isaac blade Jacob kala 1 point kha baru Salman ubri lapan khayo Boas hallelujah o karahap nuti maka rung how line jong jingirku ka kalabamot ka jit banget blade jong Abraham Isaac Boas sebra obet na karut kadiga nang Moab karung how line jong jingirku Abet lapan kayo Jesse berkayo David lapan kayo Solomon na kaba la julong ka tengah yuria khamto karteng bagai dekat Bathsheba sakabi ke kentai berone kentai ke basau ke kentai ke basan khanre bau jaga lapan kayo Joseph ubaga tengah ke Mary na kaba la kayo Jisu ya bala kharu Chris la kha Bethlehem now te utning ulain ke Judah la kayo Messiah Berasle Lakhayu nang penem Yeshua Ukpu Jangga jingem Bethlehem Habalakhayu Jisu Bethlehem Lapaniyu klor ki rustar ki lawan ki wat konsim haying siem ki Mynsiem On kha Bethlehem On de gila Shem Yau Hagajing yalam lintiu klor ki lamani Kiruniam tu kita on kha Bethlehem, Henry Kim Shem, Namar guru komperkhat jin kha konsim de hing sim. Habala khayo Jisu Shua jongi rustat kekenhun angel peneng kirwai. Bat kita wan rak khubor shiki no ablang brot ke khubor babha. Kabarang shilep ja ke breaking news. What shifting malam khubor bala kha. Han gesni Agashong David ha Bethlehem, hallelujah. Kani ka khubor babha, jonga jinkman, ka khubor babha, jonga jinkpanem, ka khubor babha jong, ka jingsuk, nabala khai usim jonga jingsuk, ha Bethlehem, oh Bethlehem, Bet kayik lehem ukupu, oh Bethlehem kaying jong ukupu. Lakha hangta Yagpu jonga jingem Balanga jing besar Segi jat ben rio jonga pertai Ngadua iko pagi jat ben rio Segi pertai kin nget How Yesu Kristus ukpu jonga jingem hallelujah Kan balang go try Kan yalap Kan besar ke pertai ke bethan Arang jara pulai Yunukpu jonga jingem Mubalong try Yesu Kristus hallelujah Hallelujah. Kanang bakinam tangan syo. Panga ayu yame go try. Me kren ni go khubor ka ba pla ka ba kodor ka tengu Jesus Christ. Hallelujah. Bethlehem. Pinawat nag internet ka Bethlehem. Ka paunam nam tagi santli ki ki chi paunam ka Bethlehem. Baka wait nag chi paunam ka ba khamat number 1 top. Ka day na malakha. Ya unang penem Messiah hagane ga chaka ya ro yo try kidon shibun ki jing paunam jigi brio ka jing paunam gi shnong gi thal kiri par ka wei ka ban sa ka jing kemau ka bo bleu yo buram la da Jesus Christ pu janga jingem iyo jaka ga jing janga batbi ka sem janga batbi ka balang udang pu janga jingem Kaya ni singi menta, pan Mynsiem, kita pun kita balang, balang beri, bangbar kita beri, kita program, kita pun rukam. Mereka ting pensionship, mereka ting pensultanat, mereka pisah, mereka ting kror, mereka ting penbi, kita kita. Kita percaya kan, yang pu jangka jingem, kita percaya kan, yang pu jangka
ka jingim, ndai ki rong perthai, ndai ka niam, ndai ka spa, ndai ka pisa, ndai ka di pensong shit, ndai ka di boso sotana. Dan ka jing besar ka ïing ka jong trai. Haga Bethlehem, dan kpu jong ka jingim na em. Dan jing besar na em. Ka perthai ka tngan, ka jai benriu ki tngan. Bring ka jing tngan. Pe yo pimi na Bethlehem, pe yo pimi na Ephrata, pe yo pimi na Judah. Yo pilet Moab. Ka Moab juga perthai ka dan sibun ki ban terwan si ka khaddo. Ngan penkot. Pe yo pimi na Bethlehem ka ïing jokpu. Pe yo pi bread na kpu jong ka jingim. Pi dawa ka jonan kam ka jing dawa kpu jong ka do. Jisu kpu jong ka jingim. Kebanget hanga kinam tran su lanu. Wat mina na Bethlehem ka ïing jokpu. Kinong sarai ki beri jong balai. Tungin don kpu ban besar. Jingba ban besar. Hallelujah. Payo pimi na Ephrata kum elemelek. Bar ka ïing jo. Ka kitab ka runa man kong ka lenong jo ka jing sosi ka jing jam ka ba sosi. Kalau nong baar ka senang nong batumah nama ka rut ka shime ka rai. Namawa ban bur ka kiau kurim joka. Ki poy ka por joka ayom ort. Hallelujah. Shime ka rai. Ban wan sa Bethlehem. Sige ba khaddo. Kan Moab kantan ka perthai kantan ka jing yak kantan. Wat ya dega jiki kaman. Ya dega jinget nget how try. Bethlehem. Ka ïing jongpu ka jing besar. Hari sige ba khaddo. Ublay na dega buram. Jun kerku. Pi baro ka basat ka khubor. Ka badei por. Ka khubor. An pynkhreh ingi ban rung su snem arajar. Arfulai. Kadan ka jingyang jiki jabendri persya. Ika jabri Israel persya. Ika plan ka jing temu jong oblay. Hande kadan ka jing temu ka jong oblay. Kadan ka jing pilkot bor ka jong try. Iki beriu ka jong oblay ni si bangda. Hallelujah. Lumi ka kenhon. Ko ka khon jiki pa yapom. Unong sinsar, unong yalam. Unong ayukum, unong syarai. Unong pani, unong pelai umasaya. Ladep kha. Udan ka jim sama bat jipi. Udan ka tuga jaga. Ublay ka khoi ka ya ka khubor jong ka jia tulupa. Ka prophetic message, ka timely prophetic message. Ke mo blay kren na. Shutot ka jim basle, jom sino khoi ban kren. Ka tin ka jong blay. Kanon ka jing ka khushe baro ka karten ka jong Yesu Kristo khon jong blay. Pangadap dega jing aingo nemar gere ka khubor ka badei por kebra ban sle go try ngayo sneu gere ka sle ka be kene ka bor ka jame go try hallelujah kene ka sle belay ju kom phniang ju musibe ba tot go try nagere ka jaga pniang ki Bethlehem ïing ju kpu go try pniang go try ablay try ke Ephrata ke len khasei so go try ablay je pniang Abalay jang isnong Judah isnong Jero ko try. Hallelujah. Kaburam jame ko try. Kan pao hakakardeng Jesus Christ. Pigi ba tangan ba sliam. One show blay. One show Jesus Christ. Ukpu jo gaching. Kalaka ba mo nget ho Jesus Christ. Hakadeng Jesus. Amen. Na pleng ju bampat kalabamot one show Jesus. Kalabamot nget ka gospel jo Jesus priang Jesus. One panem. Telepon ke telepon. Isi kenu sebab yang tak kapuram coba. Amen.